Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO Nongpoh Umden Area, mynta ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2023, ka la leit buh syntiew kum shi bynta ban kynmaw ïa ka sngi lyngkhuh sngi ïap ba 188 snem jong i Paiem Tirot Sing Syiem. Ka seng ka la ïoh ban leit buh syntiew ha u mot sah kynmaw uba don hapoh Ñiangbari Them, Ri Bhoi District. Khublei sha phi baroh, ngi na ka liang jong ka HITO Umden Area, ngi wan ha kane ka por, hapoh kane ka JNV, na ka bynta ban buh ïa u syntiew, ban kynmaw kyrpang na ka bynta ka lyngkhuh sngi ïap kaba dap 188 snem jong uwei u khlur nongïaleh jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi hi baroh kawei, na ka bynta ka jingïoh laitluid jong ka Ri Khasi ka jong ngi. Na ka bynta kane ka sngi ban kynmaw kyndiang na ka bynta ka sngi kyrpang ka jong i, na ka bynta ka jingïap ka jong i. Kumba ma i la long uta u khla kawait jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ba la len ïa lade, ba phah ïa la ka jingim. Nga ngeit skhem ha kane ka por, lyngba na kane ka kyrwoh, nga phah sha phi ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei jong ka state Meghalaya, jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ba lyngba na kane ka kyrwoh, ki khun dap shynrang jong i mei, ba don kata ka mynsiem, ka mynsiem shynrang, ka mynsiem dap shynrang, ka mynsiem riew ïaleh na ka bynta ka imlang ka sahlang, ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, tang ine i ktien, HITO ka ïeng namar ka ri. Khublei shibun.